Ka first inter-village T20 cricket tournament Ar-Hajar Ar-Posan. Kabala penyai da kanong thamai cricket team. Kabala penlong Hamadan Shnong nong thamai Sening Ribhoi district. Kala poino syakapakun. Hakajing kun final hapadang kanong thamai A. Persya eka maupat Shillong. Kabala long hakakatnyo terik unopra Ar-Hajar Ar-Posan. Hakatiga sngi lapoi bane shimbenta bat sakilang. Do Dr. David Lingdo kumukongsan. Uba dipul rentathiang. Uba Rocky Augustin Marwin uba day urang ba shnong ka Sening proper B but urang ba shnong kanong thamai uba nong shli nalor ki wepat kiri urang ba haba phai shakajing khun hapadang kite ki art ligi kanhon kalalong ka ba itanan bat ka ba yakhai ba ka ba ha ka bakut jong kajing khun kanong thamai e kalala ban penlim no e ka maupat shlong kabala ra sendon ni kanam ladu ha ka ni ka tournament kabala khur sendon ni ka song pisa ka ba nyopo hajar tengka harangkat ka trophy bat ka maupat shlong kum ka runners up kala khuri ka song pisa ka balai pho hajar tengka harangkat ka trophy ka cricket kalalong ka wai na gijile kai ka bang bat ka bathiang tam na kan mau ka ba maswa nang pule hante ha po lau jen rio na si de kai ba ka wai na gi yen bi tai ma mai de contractor ju ong yong na kwa ya me ba ne i ba me le kai ka pon le kai usrof kanguli de gitu ki 19 kumta ki 90s te yong akwa men yo i ban te le kai ngaru ong to ma nga ko ga si ngaru ban si yo ban le kai te re ka cricket ke de ko wi ni je le kai ka ba ngi le kai dang khna bat an re kam dei pat ke je le kai yanga namar ba ka la ko wi ka thong da ko wi ka jing khot ka jong play Henry ya kitu ki bau play khot ya kitau ki bau play udon kataka ulai ka sub ka talent ya ki kade ya ki ban penjanai ya ka nugo nugo jelakai ka bau play ba bu happy nama ka jing ai ya ki talent kamde ka ba shukut no tang highway metang ka wi ka talent rei ka multiply na ka way si ka as ka lai ba kunta terter te ki para samla ki kitang he ki badan san ki reromba ki ba ngala bani hene baranget ba pila poisi do ni ka thong gane ka final government thongin sat yo pat ya ka jile ka ka bitanat ka jongpi ka ba pinya participate ba te sakawai pat ka ba e ka mga kawan kan galong habang ile ka barobor gideman kan mau pingile ka nda ka team ka jongi ile ka ba mo deun ong ngate ngam de bowler nganom mo nganom outfielding ba nếu ba de nong tiet un batting unong kem ka ball te haji le kai ka mat barong ni habdan ka wei ka kom perkhat ka wei ka GOE ba ni collectively ni hapan ya don ka wei ka kom UE banya tre banya le kai met ba men sim nama te tang kata hi ka wan lam ngi ra thong jong ga jing jom te hakane ka pon ai ku le ya kini kitin ka mopat balala poi sini ka final momenta rengkar ru baga nong thomai Sening tu play kurku yupi play shibon bat nget ru ba finum kot tang hangne ba finum kot tang haga jele kai ngei ka wei ga jing her ka ba sha ngang kan ni gane ka bangi her haga jele kai jing kum khasi kolong ba ngi telan lang ya ki ai ke ba jele kai don lu jele kai tang man so tanan den re ki appan ko su ai nga ong pai gane map yang Henry ki quality bat ya ka price ba dengan ong ipi habangi telan lang ya shile kai so tanat na ya kmi ya ka price ka he telan hidai shisha pat ki players ki bot shisha ki rang ile kai shisha ngang ong ipi ka jing thrang ka jing anut ka jong pi ba yo khet yo so ka jing job pat ka sports menta kam dai shu tang ta ka lenti ban shile kai so tanat ne banya kilan men dai ka dai ka wei ne kilat kamai jakpo bat na kini ka sport layo iru atau ni kirang elaka hari kasi jantia ki belasna ki building ki jongki bela thiet ki kali aban om ka khespa na ka sport menta kalong ka cricket la kalong ka football la kalong ka badminton la kalong ka basketball kanu ka sports activities ka ba phi don ya ka ban elaka met ba men sim pinjanai le de
minum do elak jong kanong uplay don kan tiu pi den magata ki prasam lang ai kuplay pi play ko kui pi play IP ke met ko bikhya aju ko por shim gini kabu ban ai kuplay advance Christmas pi baro kumjuru advance new year le dorin ka pi kumju ke yeng jong pi kuplay shibu